Haba phai sha ki jaitbynriew baroh hangne ha sla jong ka pyrthei, kiba bun hi ki dei ki jaitbynriew kiba shim ïa ka jait ka khong sha u shynrang lane sha u kpa. Hynrei ki don ruh kiba ki jaitbynriew ha ka pyrthei kiba shim jait sha ka kynthei lane sha ka kmie, kumba shim jait ma ngi ki Khasi. Ha kane ka video mynta ngan wanrah katto katne ki jaitbynriew kiba ai lane shim jait sha ka kynthei kumba long ma ngi. Bad tang ba nga kyrpad shuwa ba phin peit ïa kane ka video, nga buh lypa ka jingkyrpad ba phin sngap bha ïoh ba phin sngewthuh bakla. Namar ha kane ka video ngam shym wanrah ïa ka phang, ne kata ka bynta ba ka kham bha ban ai jait sha u shynrang ne sha ka kynthei. Namar nga ïohi ba kane ka phang mynta ka long khluit bad ka jingïatai ka bun bha. Kumta sngap bha ïa kane ka video. Ha kane ka video nga shu wanrah lane ïathuh ïa ki jaitbynriew kiba ai jait lane shim jait sha ka kynthei, kumba shim ma ngi ki jaitbynriew Khasi. Haba phai sha ka rukom shim jait jong ka kynthei, kam dei satia tang ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Haba pule na ki jingthoh ngi shem na ki jingthoh jingtar lyngba ki kot ki sla, ha ka pyrthei baroh kawei ki don shibun ruh ki jaitbynriew kiba la ai da kata ka kyrteng tribal kumba ai ma ngi ki Khasi, kiba pynhiar ïa la ka jong ka jait ka khong sha la ka kmie ne sha ka kynthei. Bad ha kane ka video te ngin ïa peit khyndiat shaphang ki katto katne tylli ki jaitbynriew kiba pynhiar pateng ïa ka jait ka khong sha ka kynthei. Kine ki don ha ka ri America, Africa bad Asia, bad katto katne kine ki long katkum ka jingïoh jingtip kiba nga la pyrshang ban wad. Kaba nyngkong eh ki dei kita ki jaitbynriew Arikubis bad Hurons. Kine ki long ki trai ri naduh 1500 hapoh America. Kine ki jaitbynriew ki ñiew ïa ki kynthei ba ki long kita ki trai jong ka ïing ka sem. Ki jied ïa ki kynthei ïa ki syiem bad ki nongsynshar. Bad ha ka dorbar paidbah ki kynthei ki dei ban kham bun ban ïa ki rangbah. Kaba ar pat ki dei ki jaitbynriew Pueblo, kine ki don ha America. Ka jinghiar pateng jong ki ka long ba ki shim na ka kynthei. Ka ïing ka sem la long trai da ki kynthei, bad ki khun ki kti baroh ki dei jong ki kynthei. Ba lai pat ki dei ki jaitbynriew Seri. Kine ki don shathie na United States of America. Ki kynthei jong ki ki shim ïa ka jaka ba kham kongsan ha ka synshar khadar bad bunsien ki pyntrei ïa ka rai jong ki khlem da ñiew ruh ïa ki rangbah. Ki tnga briew rangbah ki shu leit na ïing la ki kmie sha la ki ïing tnga, bad la ong kim don iktiar ei ei ruh ha ki kam ïing kam sem jong ki. Kiba saw pat ki dei kita ki jaitbynriew Astesi. Kine ki don ha Central America, hapdeng kine ka spah ka phew ki ïoh tang ki kynthei. Haba jied syiem ne nongsynshar, haba la ïap uba long syiem, kata ka rukom long syiem ka hiar pateng sha u para jong u lane u pyrsa trai jong u. Ba san ki Jenjiro bad Aris. Kine ki don ha South America, hapdeng ki jaitbynriew ïa ka spah ka phew uno uno u briew ki ïoh ki kur kynthei. Haba la jer pateng ïa ka la jait ka kynja, ki kheiñ na ka liang kynthei, kim ñiew briew satia ïa ki kñi bad ïa u kpa. Kiba hynriew pat ki dei kita ki Arawik, ki Makusi bad ki Bakairi. Kine ki don ha ki ri kiba khot British Guiana. Kine ki jaitbynriew ki pynhiar ïa u kynjri hiar pateng jong ki sha ka liang ka kynthei. Ki shongkha shongman ruh tang hapoh la ka jait. Lada ka kynthei ka shongkurim ïa u briew uba na kawei pat ka jaitbynriew, ki khun ki wan ki shim hi ïa ka jinglong sha ka jait ka khong jong ka kmie. Kiba hynñiew, haba phai pat sha ki phew bad ki spah tylli ki dewlynnong jong ka duriaw bah Oceania, ki shong ki jaitbynriew ba bun jait bad ha ki dewlynnong ba kham heh, la jan kawei pa kawei ka jaitbynriew ba shong hangta ki kheiñ jait na ka kynthei. Kita ki dewlynnong ki long kumne: ka Polynesia, Tonga, ka Tikopia, ka Micronesia, ka Marshall Island, ha ki dewlynnong kiba kum ka Melanesia, New Caledonia, New Hebrides, Fiji, bad kiwei kiwei. Ba phra pat ki dei kita ki jaitbynriew Masim, kine ki don ha New Guinea. Hapdeng jong ki u bynriew u bud jait na ka kmie. Hynrei ïa ka spah ka phew jong u ki ïoh ki pyrsa jong u. Ha kaba jied syiem ne nongsynshar ruh la ong ki ju hiar pateng sha u para ne sha u pyrsa uba kham rangbah jong u. Kiba khyndai ki dei kita ki Minangkabau. Kine ki dei ki jaitbynriew kiba shong ha upper padang jong ka ri Indonesia. Ki don ka riti ka dustur ba u briew haba u leit ïing briew ym dei ban leit sah. Kumta u dei ban shu wan sha la ka tnga na ïing jong ka kmie. U briew u leh kpa ïa ki pyrsa jong u kiba ïoh pateng lut ïa ka hok jong u. Kaba 10 pat, ha ki jaitbynriew babun jong ki ri Asia mihngi, kum ki jaitbynriew Inos jong ka Cambodia, bad kiwei kiwei ruh ki jaitbynriew barit ha Thailand, Siam, Vietnam, North Burma, ki ñiew ïa ka kmie ba ka long kham kor bun shah ban ïa ka jingïadei lyngba u kpa. U kñi u long u khlieh jong ka ïing kumba long ma ngi ki Khasi, u kham kor wat ïa u kpa, dei u kñi uba pynïaid ïa ka kur ka jaiñ. Ba 11, ki Nayar ha ka rud duriaw Malabar jong ka ri India ki kheiñ jait na ka liang ka kmie. Bad kiba don hok ïa ka spah ka phew u briew dei tang ki kynthei. Bad la ong ba u kpa jong ka ïing um don bor ei ei halor la ki khun, bad ki don katto katne ki bynta ha kane ka ri kaba u kpa um bit wat ban ktah ïa ki khun khlem da pyntngit ïa ki. Kaba 12 ka long ha ri Afrika ki don bun phew ki jaitbynriew lane kita ki tribal kiba kheiñ jait na ka kynthei. Katto katne ki jaitbynriew kiba don hangne ha Afrika kiba shim jait sha ka kmie ki dei ki Shilluk, ki Dinkas, ki Wayo, ki Achewa, ki Wamakonde, ki Wamako, ki Wasangara, ki Wadiko, ki Wanyamwesi, ki Wajaga, bad kiwei kiwei ruh. Kaba 13, ha ka ri Europe ki dang sah ki dynrim jong ka jingkheiñ kor ïa ka longkmie. Ha ka por ki barim ki ju ñiew ïa uba shipara bad ka kmie ba u long kham don bor ha ki kam ïing kam sem, khamtam ha ki kam ka jinghiar pateng ïa ki spah ki phew jong ka nongkynti ha ka kur ka jaiñ. Kaba 14 pat ngi lah ban shem ha ka ri Khasi bad Jaintia, kaba ka jaitbynriew ka jong ngi ruh ka shim ka hiar pateng sha ka kynthei ha ka long jait long kur, kumba ka long mynta. Lehse ngi lei ngi tip kham bha shuh shuh ïa kane, namar balei ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka dei ka jaitbynriew kaba hiar pateng ka long kur long jait sha ka kmie lane sha ka kynthei. Hynrei kumba long mynta pat nga ngeit phi ïohi kaei ka daw kaba la pynlong kumne. Te ngan ym kwah ban kren halor kata ki paralok. Te kane ka long ka video kaba lyngkot ha kaba nga wanrah shaphang kiba bun ki jaitbynriew ha ka pyrthei ki shim jait kumba shim ma ngi ki Khasi sha ka kynthei. Khublei shibun.